Hatu fijulap ilade bapis ngau si leni fis ngau ing kamansim banyo I ya kajinjob jongki wipat. Compare bon nangi nyedon ha kata jaka pimlong marwe. Kajing bishni kadei kathma kaba jardar kaba ni baro ni yale. Henry hatu fiju berkat balai ni ngau kumni. Lene ke kata kaba penlong yangi bangin long kumta mentagas ngi ngin yak halai ya ka jingji sha kaba buri shepang jong kene ke jing bishni balai kene ke jing bishni ka ja kumno ka khata yangi mat kumno ba ngin job yaka hatu fiju ngau ya kata ka jing ing jong kata ka jing bishni haba pio I ya ka jing job jong kiwe ya ka spa lene ka jing kemen jong kiwe pat lene yo le se fi don hagata ka benta mat kiwe pat ki bishni yapi menta ka ngitongin ngam jeliu syapo jong kene ka jing ngau jong kene ka jing bishni na ka sedang haga jimur ke jing berkhat kumno ka khata ya ka majengi bat ngin keren ro is pang jong kata ka benta kumno ngin job ya ka hai shwa bagin poi shaga ta benta ngin persang shwa ban skau tho ka ka daw lene ka jing sedang jong kene ka jing bishni ka jing bishni ka jumi habangi yo I baki we ki don ya kata ka ba ngingi kwa Henry nimpat la ban yo lene nimpat penurlong ya ka haga jing majongi ka la bandai ka kardan ka position ka la bandai ka spa ka sap lene wat ka jing kemen teng habangi yo I baki we ki kemen bat habaki kemen ki briu ki yaki Henry habangi phai shara ka jong ka jing ki briu kim yaki hangta ka mi no kata ka mensim jong kata ka jing bishni namar ba kite ki we ki don ya kata ka ba nga ngam dan haga jim jonga bat namar ba ngam yo ya ka haga jim jonga ka stang no kata ka jing bishni haga jimut batenra jong ka ne ka jing bishni ka de kata ka jing sngo bangi kuwa ya ka ba ki we ki don bat pangim don haga jim jonga ka ne ka jing bishni ka don ha ka jing jong we po we bro kalong kata ka jinglong ke badan na tendrai do jong kata ka mensim jong bro nado ki por hendai ki bru ki yanu jor ya de bat ki we pat bat namar jong kane ka mi no kata ka jingele pan yo ya kata ka marpok hendeu lene kata ka jing itho lene ya ka buram bat nangta ki mi kini ki thama ki ba bonjai haka kenten jong kane ka psychology ka jing bishni ka mi habangi theu ya ka dor jongi persha ya ka dor jong ki we pat ka jing nu jor hage imlang salang kan de ka jinglong jong bro Henry bonsen kane ka jing nu jor yela de barki we ka penlong yang bangin snow ba ngimpat biang haga ji imjingi dan ngimpat dap haga ji imjingi habadon mano ba yo yake ba ngimpat la ban yo ka la ban yelam sha ka jing artatin bat ka jing snow si bat ka bakhaddo ka jing bishni ka start wan binia ka pen iba ka jing bishni ka long ka baju jia hapreng kitu ki banget baki do ne ki sadin mentang nginya kran shpang jong kata ka bentaki kita ki chemical reaction ki badan hapo jong ka jimur ka jing prakhat jungi ladang don ya kata ka jing bishni haka jing jungi habang don ya kata ka jing bishni ki don kita ki chemicals leni ki hormone ki bami haka jimur ka jing prakhat jungi ka banangkong ka de ka dopamine kumbang itip ba kani ka dopamine kalong kata ka hormones jong ka jing skoba teng habang yo I ya ka jing Q lene ya ka jing job jong ku pa ki bru ka penlong yangi bangin kemen lene ka penlong yangi ba ngiru ngi kwa ban yo ya kata ka ka ba ki yo Henry ka don ka we chemicals ka ba kerteng ka cortisol ka ba dei ka stress hormones teng haba ngi yo I ya ka jing job jong ki we kani ka cortisol ka Q pat hangta ka mi no kata ka jing kentho ka jing sngo ba omla man penhun yangi kani ka dopamine ka penkemen yangi kat ba kani ka cortisol pat ka penlong yangi bangin long stress bat hangta ken ka mi no kata ka jing bishni ka jing pihun yaki we kani ka jing kela jong kini ki hormones ka wanra ya kata ka jing bishni haka mensim bat ka jing mur ka jing prakhat jongi persya ya kita kibru kiba ni compare yala de barki mentangin poi syarat ka benta hae bonsen ngi yo I ya kane ka jing bishni lani hae bonsen ka jia bonsen ka jing bishni kaya jia bar kita ki kenhun ki ba ya jan bar ka jing jongi ngimju bishni ya kibru kiba ngimpat itho Henry bonsen ni bishni ya kita kibru kiba ngi itho
Kelak bende ke long yeng long sem, kelak bende ki marjan marpa jungi lani ki la ro bande kita kiba ni yatre rengkat. Halong yeng long sem ki para ki la ban yele ban yo ya ke jing perkhat lani ke jing pen itu. Teng shi para lada uwe uyo kambon ban ya ute uwe pat. Uta uwe ubayo duna upersyang ban bisni ya uta uwe ubayo hambon ya kata ka jimentoy lene ya ka jingyo bad hangta kami no kata ka mensim jong ka jing bisni ki yele ban yo ya ka jing perkhat lene ka jing itu nang tapat hapdeng jong ki para marjan ka jing don ka jing em lene karukom im kila ban penmi ya kata ka jing bisni hapdeng jong upara marjan nang tapat haga jakatre kadai ka jing kiu kardan ka promotion ka jing itho lene ka tulop ka bapenmi ya kita ka jing snau jong kane ka jing bisni mentah habangi tre rengkat lada usahab jong kata ka office ka bakitre ukham i ya phi uta uwe pat ubam yo e kata ka jing i lene ya kata ka jing shania na uta usahab jong phi ustang ban bisni pat haba u bisni u persyang ban le ya kita ki ban penlong i phi ban isi da uta usahab jong phi ka jing bisni bonsin ka tukno ya kata ka jing kemen ka bagindon hapo jong kemen sen ka jongi. Envy is the thief of joy. Bonsin ka ni ka jing bisni kami na kata ka jing compare jongi bat hiwe. Ka kardan hapo jong ke imlang salang ka la bandon kata ka bentah ha ka jing bisni. Kito ki badon ha ki kerdan ki bakham halor ne ki bakham pau ki la nang kring ya ka jing bisni na ki pat. Kibakwa ya ka jingjob kaba kum kata kani ka la ban wandra ya ka jing bat ka jinge de kaba jinjar khamtam habangi ya compare ila de bat kiwe lane ka bagi khot ka competitive environment menta ka jing kili long bale ken kibru ki bisni bonsen ka jing bisni kami na kata ka jing sngo ba la do no ya kalat lane ka thong ka ba klem la ban pun urlong ki beru ki la ban bisni ya kitu ki ba poisha ki kadan ki baki angnot da ka basngau ba makiro ki la ban yo ya kata ka baki yo hakur kom ko pher pateng teng lera ngimla ban yo ya kata ka ek baki yo lene ya kata ka ek baki don ni persyang pan wat ni persyang pat ban wat da ki we pat kilat kumno ban pendokno ya ki ya kata ka ek baki don Barkani ka penlong ini bangin kan senyu persya ya gitu kibru ke bangi bisni. Ngimla ban yo ya ke baki yo dan ngimla ban kot sya kata kardan ke baki kidon. Kumta ni persyang bangkren penhapo iki. Daga jing temu baki to ki weiru gen isi yaki. Kani ka la ban wandra ya ka jing sengosi om namar ka jing job jong ki wepat Henry namar ba ngamla ban yo ya kata ka baki ki yo. Kumta ka bangi de ban le haga jing de pat kani ka banta kabana ko ngai ni de ban long ki bru ki badon ya kata ka men sem jong ka jing sngorit ya sam ya ka jing job jong phi da ka jing sngorit kiar na ka jing sngo sarong lan ni ka jing sngo khallo ka ba ar pen shlur ya ki we pen i ya ka jing sngo tanat basisha ya ka jing kiu jong ki we bat ka men ya ka jing job jong ki lada fi sngo ba don ki ba bishni phi ya tho iki ya kata ka jing cha jong kata ka jing job jong phi ka long uta uso jong kata ka jing tresh tam jong phi bat kane kan penlong ya gi bakin sngo ba kata ka jing don jong phi lene kata ka jing job jong phi ka long kata ka ek ba phi de ban yo namar jong kata ka jing tresh tam jong phi bat hangta kiru ken yo mensim ban ya lenti lang ba ka ju kata ka lenti ka ba phi pilaya kumta ban lat na ka jing bishni ka bangi di ban lek long latangi yo ya ka jingjob nimde than ban pen i ya kata ka jingjob jungi bat kiwe namar ting ka jingjob jungi kalong ka jing bishni nak ta jangwe ka bangi de ban le ban light na ka jing bishni kalong ba nimde ban compare ila de bat kiwe namar bonsen ka jing compare ila de bat kiwe ka wandra ya kata ka jing bishni bat haba ka jing bishni ka wan ha ka jing jungi hanta ka wan no kata ka jing bomhun ha ka jing jungi dena mar kata ngimde ban compare ila de barsiki we haka bak haddo ngilapan ong ba ka jing bisni ka dei kata ka jing sngo ba ka jamet henry kamde ban sensyar yangi lane ya kata ka jing de jongi batki we da ka ba sngo tho ya ki tenra jongka da ka ba itho ya ka halade
bat da ka ba penya ya ka habaki we ki skau ya ka shaphang jongi nila ban thau ya ka jinglong ka ba khamba ka ba aiman sim ya baro banroi kan mau ka jingkman basisha kamwan na kata ka jingya nujor jongi bat kiwe Henry na ka jing pediang ya ka jinglong ilane ya kata ka jingdon ka jongi bat kham tam ya kata ka ka ba ngi don ngim de ban compare ilade bat kiwe hun ya ka ka bangin don bat ladang ngim don yele shitam baniyo ya kata ka ka ba ngim don kublai shibun ya ka porjun pi ngin sekundu ep hakibi bat ki video tar hado tak por wanam klep ban like ban share bat ban subscribe ya kene ke channel jongi kham tam ban yo ya ka jeng hikai ke ba kor kum gene na ka banta ban dei ya ka ji im ke jongpi